Kashnong sora, kade ka way na gishnong ka ba itanan, kashnong ka ba dan kiksha, giwa, kijaka, jngok ka, kipapauna, bat kala yo ru ya kanam kum kajaka ka ba jersla baha, ka jaka, ka ba kring baha, ya kinong jngok ka na keleng ka satlak berthei. Kala dan ka way ka hospital, badang shudap shna thamai, ka ba san pojing tia, ka ba de ka Ayush hospital, ka ba dan hakli shnong sora. Ya ka jingshna jong kani ka hospital kala dap na dong shadong na du ka jingkhot application ya ki nong tray ban tray ha kani ka hospital ka basa menta ka long balay slam ban pli ban pentre kam no ya kani ka hospital ban budin halor kani na kalyang unong thok kubor ulayo ban yakandu bat urang ba shnong kli shnong sora Dr. Shambhalang Karwan lang bat na kalyang urang ba shnong ulong kala don ka agreement kabaya sign bat ka shnong house nam arja arway kabala ong kat kum ka agreement ka shnong kli shnong kala IA ya ka jaka na ka benta ban shna ya ka hospital san pojing tia bat ki try shnong ki dei ban yo kam ha kani ka hospital kani ka pelong bakan slam ban pli bat na kalyang ka shnong kala let ya kandu ya ki bor penya jong katanan Ayush bat ningkong na kalyang ka shnong kala yo jingtem batang langut ki yo kam ha kani ka hospital shushu na kalyang urang ba shnong ula pentem ba ka shnong kala let wa jingtep biang bat kare thu da ki bor penyan jong ka kot ka khia ki ong ba ki labha kam kumba arphongun khal arngut na sora bat prangut na kli shnong bat na kalyang ka shnong ka menjur ya kita ki prangut kaba kinong shong shnong kinyo kam ha kani ka hospital kaba thamai kaba de ka Ayush hospital ula ben rap ru bana kalyang ka shnong kimpat sha ban pli namar ka sewage treatment plan kampat don bat shwa ban pli ya ka hospital ka biomedical waste ka dei ban don khnang ban lat na ki jingmen sa bat ban lat na ki jingjabo ya ki ombam omdi Makadon kani ka agreement ka bunyi sign makashnong kani kari house nem arajar akuwe ti kadon turu ko ka plus ka ba ka give a deed of gift ka ba santri January arajar akuwe ka ba kawin ka close hani ka kren ka ba since Krishnong village donated the land free of cost to the government for construction of integrated 50-bedded Ayush hospital, local candidates shall be given free preference for any post as found suitable for them. The kani ka pelong yang ike ba kata ka hospital ka slam ban play na kani ka close ka ba ka jingi keren kalong ba nilali mi chete how you mention snami nilali mi adin pan nilai phone chwa din nili mi na January usually ekran tin mission meeting ang may DHS jong kani ka Ayush mission te may ipat ka jikan yung tho daka long in lak anoy daka jing tho tingla ai ka jing tho ka ba ipan jing pensyai na ki kalong ba adu ka report ka bangiyo apo shnong kalong ba tang laingut ki khana ki shnong hiyo tengna thoi ta ka banta ti hadin pan hakani ka manhakani ni kitayo kini kitayo ibabe ki khot yeng nang te hapo ka absent recovery pa ki khot pan shong meeting ng bat ki ti ngile kren ni ka meeting hakata ki meeting le kren shai ba ki kwai ka jing pan shai ki ong balai ba ki khana jing ki tang laingut nong at ka record yo tang line tang ngimtip yo dang yo shu kini kalian jumpi ki ong hajing shisha ki ong haso rahi ki along bay arhumut ki yo di khat phra ka khat ar ka dina po sora hangut ki dina Krishna te ki ong ba ai shisha hangut kala biang hi ki ong na kalian jumpi te ong to la da hangut ni ru ni biang ni ta la biang tang ba ki we permission ki pan yo long na em bang publish na start o la da kada kaya kata ka hangut dapat tagi ng Krishna ta publish no karisa kita ba dalada insa page pa takalis ka lada ka along official kalong pra tingin sa page pa kay bangin ya na siya kaman te hakapete pa kani te kibun pa ki bangili karen hang tu namar ba ni ang ninum siya i pan supling to hospital kapan kong e kamot ba ka
STP sewage treatment plant di Bandung nang ta kumno bakin manage ya ka biomedical waste katuru di Bandung katuru ni ong balada syo ban ni kam indaya ni pet lang kajing don tu pollution board dan ni kadu ki department ki badi pet ya di Kementan ni don lang yang jung snong ban penting kenapa kajing don hospital on tamba pa ada hospital bukan manra pa ya ta kamdung ka ya kajing mensau kam tam ka kwat kia kajing jabo di umbam di kita kajing keren tiba sakaweru nak yang jung ki keren ka nampak ka ni po application kalau mereka PhD ka kam ju ai ka ai dapat application di ka ai ka dapat application kalau mereka ka ai ka dapat application di ya ka ru ka syomani ana ka biang kata kecing yete berarti dibuat kat kendon ya ka ngin ai di ka surok ru kanang ha ni ka ma di taruh di ka bak surok ru kita pati oban ti ne da ki biang dibuat tek kat kendon tiba yete ka agreement nak liang jungi ni dan e ka ban pri ka ya hospital nak liang jungi ni kwa hospital nama dulu nungkong ru kadang kecing kan yang balai bakan ni hospital kadang catai balai kawan hang ni ngong nomor ba kecing wan hang ni kalong ba kilakular ba ning tungkam tungjam ya ki brio ya kam tami ki no fish no nak ta daw misai ke caka tamita hide ijing keren nak liang jungi ni persya hospital tambah ni nyebut tikat kumki ki kendon ni kita ki close ki ba don ha kan ka agreement ka pengi sign pa usna marja aku tamita